ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Omni Winter Beach Festival. Haka khat ar bat khat la 3 January ar hajar ar pusau. Hadangar balat East Khasi Hills District. Kasenjuk kinong senchar shnong Norman South Aimship hakash photrik ukalaling kot arajar pusau kilalet banyak kendo yu Deputy Commissioner jangka West Khasi Hills District uba Garrett LSN Dykes ban pinsngaw halo ka jingkinja jangka jingkren pinbet put haka benta thain langpi. Nakaliang jaga senjuk kalabu ya ka jingtho khanang u Deputy Commissioner unpin kan mau ya ka sarkar ban chairman jangka Regional Committee ban thau ya kilat kilinti ban pin state ya ka nika kam kumba ka senjuk kala jutho labun sen ya ki mat jingdawa ban pinne ya ka langpi sektor hapo ka jela Meghalaya. Kasenjuk kelapin pauru ya jing snowling hadin ba kimyo idak show ya senjam jongka sarkar bakan shim halo ka kam ya pin bet put hapen ka Meghalaya bat ka Assam ka bolong ka mat ka bala slambha ka bakum ki pat ba nong shong shnong ki ba shong basa haki than ka put la thrang bat ang no dik dik ya ka jing pin bet no yaw put usam kumbangi i hakini ki panai ladap kaladon ka jing simkhiang i na kaleng ka sarkar bakan pendapno ya kaban pendapno pusam bat ni iru haki khubor bakal don ka jing kren ba haka live hui teri jing disembar jung nasna marjar pulai kin pendapno ya ka jing pendapno pusam ya hadu mentang la ya ap ya ka jing pendapno pusam rei ni bakal long kenja kalong jarjar na kaleng sarkar nim isu te hagan ka singi na kaleng bungi wan hangne bangin submit ya ka jingtho dengan baka senjuk sia UDC ba UDC un pha ya ka jingtho sia chairman ng regional committee ban penken mau biang baka sarkar kan subhaban simkhia ya ngamat nomar ka ngamat kadi ka ba baro upaj ba jong katong kathang inong sensar snong ki paj ba bat baro hi ngila anut bringla kwa ba kan yaj no seprang bat bandep no sendon ya kejing tempat pusam ta gede kejing frang kejing kwa jungi ha ka bangiwan ha ka ngasni kone kendu ya DC ha ka bidi bat kata na keleng DC ula kedeu ban na keleng jung ka sarkar ha Indonesia ka klem som thaj na keleng jung ka regional committee kala tre ya kam kala khot meeting kala yesong adu arsen ban ya kren ya kene keju kamat tu laong ba ka klem som thaj te kai dang tre te nak benta ka basa bung bangin sanang pendap no bat lairu ka jing kermen ba kanam slam te kermen ru bat ngej berupa ka disuwong kan yaj bet kumba ula empau